Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u kren pyrshah ïa ka jinglong jong ki Pharisi bad ki Sadusi bad ki nongïalam jong ka niam Jiw. Kaei ka jingduna jong ki? Hooid, kawei ka liang ki don ka jingtip U Blei, ki don jingïeit U Blei, hynrei ka jingïeit U Blei khlem seisoh ha ka jingim jong ki. Ki la long ki briew ba don ka jingtip pura. Ki la sngewthuh ba ki dei ban im kumno. Hynrei nalor kane ka jingtip U Blei bad ka jingïeit U Blei, ki la pyrshang ban pynkhraw ïa lade. Balei ngi mane ïa U Blei? Balei ngi ïeit ïa U Blei? Balei ngi duwai ha U Blei? Balei ngi khot kyrpad ïa U Jisu? Ba ngin long kum U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ba ngin long kum U Blei ha ka jinglong jong ngi. Ba ngin ïasyriem ïa U Blei. Ban leh ki jingthmu jong ka jingduwai jong ngi ka long ba ngin don ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Ba ngin ïehnoh ïa kiei kiei baroh kaba sniew na ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa, ka kren shai kdar. U Blei uba la pynwandur ïa ki briew, ki la sdang ban ïeng pyrshah ïa U Blei pynban. Ki la sdang ban kyntait ïa u nongthaw. Kane ka long ka jingma ha ka jingim. Suki pa suki, katba ngi sdang ban heh ban san, ka jingstad jong ka pyrthei, ngi sdang ban ngop noh ha ka jingpynshoi jong ka pyrthei, bad ngi sdang ban ïehnoh ïa U Blei, uba long ka nongai bor ïa ngi, uba long ka nongai jingim ïa ngi, uba long ka nongai dur ka dar ïa ngi. Kane ka long ka jingma kaba shyrkhei tam kaba lah ban jia. Halor kane ka jingma ka ktien U Blei ka kren ha ngi. Isaïah nongïathuhlypa ong, U Blei u la sngewsih haduh katta katta ïa ki briew ba la ïehnoh ïa ka jinglong U Blei, nangta ki la sdang ban pdiang ïa ka jinglong jong ka pyrthei, bad lyngba kane ka jingïaleh jong ki, ki la tam sneng. Ki kylla long ki khun kiba leh haram. Ki kylla long ki khun awria. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba sdang ban ïaid palat ïa ka jingïeit ba seisoh hapoh jong ngi, ngin sdang ban ïeit ïa ka pyrthei, ngin sdang ban ïeit ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Kane ka long ka jingjia ka jia ha ka jingim jong ki Pharisi kaba U Jisu u kylli. Na kata U Jisu u ong, maham ïa ngi. Wat nym sngap ïa ka jinghikai, hynrei wat bud ïa ka nuksa jingim jong ki. Kaei kaba ki la leh? Ki la pynkhraw ïa lade. Na kata ka daw U Jisu u kren shaphang phylactery. Na kata ka daw U Jisu u la sdang ban kren halor ka jingjrong jong ki jaiñ jong ki, bad ïa ka rukom ïaid jong ki, ïa ka rukom leh jong ki ha ka imlang sahlang. Ki la sdang ban wad ïa ka burom na ki briew. Bad ki ong hana ki long ki briew jong U Blei, ki long kiba burom ïa U Blei, ki long kiba ïeit ïa U Blei, ki long kiba shaniah ha U Blei, kumba ma ngi long ngi Khristan. Bunsien ngim ju don ka jingshaniah kaba tylli tyllan ïa U Jisu. Bunsien haba wan ka jingeh pat kan sdang ban pyni ïa ka jinglong jong ngi. Haba wan ka jingtynjuh pat ngin sdang ban pyni ïa ka jinglong jong ngi. Ngi bunsien ngi ngop, ngi kylla long ki briew ba sarong. Bunsien ngi kawei ka liang ngi long kiba mane ïa U Jisu, kawei ka liang ngi long kiba duwai ha U Jisu, kawei ka liang ngi long kiba pyndep baroh ki kam ba dei ban pyndep katkum ka aiñ ka rul, katkum ka niam ka rukom jong ngi. Hynrei kine kiei kiei baroh kaba ngi leh man ka sngi ha ka jingim jong ngi kam pyni, kam paw ha ka jingim bad ki briew, jingim shimet shimet. Haba ngi shong marwei ngi sngewthuh kam don jingkylla ei ei ha ka jingim jong ngi. Wat lada ngi long kiba duwai, kam don jingkylla ha ka akor jong ngi, kam don jingkylla ha ka rukom im jong ngi bad ki briew, kam don jingkylla ha ka rukom ba ngi kren bad kiba hit ba thoiñ jong ngi ha ki ïing ka sem jong ngi, kam don jingkylla haba wan kano kano ka jingtynjuh ha ka jingim jong ngi, ngi shu kohnguh beit. Kawei ka liang ha ïing mane ngi long kiba riewblei. Tang tang ngi shait ïohi haba ngi don ki jingïaseng heh, bun ki briew ki wan, ki duwai, ki rwai, ki peni ba ki long ki riewblei. Hynrei haba kut pat, bun sien ha ki jingïaseng hei ngi lah ban ïohi kat haba ngi peit ki briew ki leh khlem akor ki jaka kyntang ha ki mane. Man ka por nga shait ïohi ïa kane. Ngi kawei ka liang ngi ong ngi long kiba riewblei, ngi duwai, ngi mane, ngi burom. Hynrei hadien kane ki jingïaseng bad ki jingmass bakhuid, bun ki briew ki rung ha ki ïing mane lada ka pynlong ïa ki jingïaseng ha bar. Bad ki rung ha ki ïing mane, hooid, bun don ki briew ki rung ha ki ïing mane ban duwai, don ki briew ki rung ha ki ïing mane tang ban shon dur. Bad bun sien ngi ïohi ki briew ki rung ïing mane ka jaka khuid, jaka kyntang, ïa ka rukom ba ki shon dur ki long bun sien khlem akor. Ha khmat ka duwan, teng teng don ki briew ki rung haduh sha ka jaka kyntang, jaka khuid, ki poi shaduh sha ki tabernacle, don ki samla, wat ïa ki longkmie longkpa ruh, ki shon dur khlem akor da kaba pyrkhat ba ki don ha kano kano ka jaka peitkai. Ki rung ha ki ïing mane khlem da don kano kano ka jingtieng burom U Blei. Teng teng phi lah ban ïohi ki briew hadien ba ki shon dur, ki buh kita ki dur jong ki ha ka status. Ki im ing, ki ïeng hajan ka tabernacle kumba ki ïeng ha kano kano ka jaka peitkai. Ne ki ïeng hajan ka duwan ka dupat, duwan ka dupat ka long kaba kongsan na ka bynta jong ngi, ngi sngewthuh haduh katno kaba kordor, kaba khuid. Namar U Blei u pynmynta ïa ka jingim jong u man ka sngi ha ka duwan ka dupat. Hynrei don ki briew kiba leh khlem akor ha khmat ka duwan, ha khmat ka tabernacle, tabernacle jong ngi ka long ka jaka ba shong U Blei barabor. Hynrei kim sngewthuh Jisu don ha ka tabernacle. Hynrei ki leh kum ki samla bad bun kiei kiei baroh. Kane ka long ka jinglong kaba U Jisu u pyni ruh haba u kren shaphang kine ki Pharisi. Ki long ki briew ba ong hana ki long ki briew jong U Blei bad ki la long ki nonghikai bad ki long ruh kiba ai nuksa ïa kiwei ha khmat ki briew. Hynrei ha ka hari hari pat ki leh markompong. Kane ka long ka jingma jong bun ki Khristan ha kane ka juk. Kim don satia jingtieng burom U Blei, kim don satia jingïeit U Blei, hynrei kum ban pyndep ïa ka niam ka rukom ki leh bun ki tamasha. Ïa kiba long kiba riewblei, kiba tieng burom U Blei, kata ka jinglong ka paw ha man la ka bynta jong ka jingim. Haba phi don ha khmat ki briew bad haba ki don marwei. Ïa ki kam kaba phi leh marwei shimet ka paw shai kdar haduh katno phi long riewblei, haduh katno phi tieng burom U Blei. Teng teng ïohi ki briew ki rung ha ïing mane ki ïalehkai, ki kren khana, ki shad kmen, ki leh nadong shadong. Kine baroh ki pyni ha ngi, ngi long ki Khristan arsap. Bad U Jisu u pyni ïa kine ki Pharisi. Phi long arsap, phi long ki briew ba wad burom, phi long ki briew ba don ka nam ka burom ha ka jingim. Hynrei phim don ei ei ha ka mynsiem ha ka jinglong jong phi. Phim shim la roi ha ka jingïeit U Blei bad ka jingtieng burom. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba kham riewblei bad pyni ïa kata ka jingriewblei ha man la ki bynta. Haba phi don bad ki briew, haba phi don ha khmat ki briew, haba phi don marwei, baroh kane ka pyni shai kdar haduh katno ngi long kiba riewblei, ngi ïeit ïa U Trai. Ngin duwai na ka bynta kane ka jingai ha kane ka por. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba sngap bad ki puson ïa kine ki ktien U Blei. Ai ba kan nang ban rah ka jingkylla ha ka jingim jong ngi, ba ngin long shisha Khristan kiba janai kiba khuid. Ym tang na ka bynta ka burom, hynrei na ka bynta ka jingïeit U Blei hapoh jong ngi. Pynroi ïa ka jingtieng burom hapoh jong ngi, ba ngin dup lah ban ïeit shitrhem ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.